Katba nang ïaid nang mih ki sngi, ka lariti bad ka thymmei riti dustur u khun Khasi ka la nang jah nang jah bad la nang ngam jyllop sha ki thwei ba jylliew. Namar kiba bun na ngi ha kine ki sngi mynta ngim tip shuh khamtam ha kane ka juk kaba stad, kaba ngi la khie rasong bha ha ka jingstad, katkum ka juk kaba ngi im bad ngi ïabeh ïa ka jingstad. Kumta hapdeng kine kiei kiei, pynban ki thymmei bad ka riti dustur u khun Khasi Khara ka sdang ban jah noh. Kumta ka channel Na Trep i Mei kawei na ki channel kaba ju pyrshang ban wad bad ban lum ïa kiei kiei kiba rim bad kiba la sdang ban jah noh bad kiba la dep jah na ngi ki Khasi, kan wan mynta ban pynkynmaw biang ïa kine kiei kiei kiba la leh da ki longshuwa manshuwa, ki meirat parat jong ngi hyndai, khnang ba kan long pat ka jingtip bad ka jingpynsah saihon ïa ka thymmei bad ka riti dustur u khun Khasi Khara hapdeng ka jingjyllei kiwei pat ki jinghikai ha kane ka juk stad kaba mynta. Namar kumba ka paw mynta ba bun na ngi khamtam ki samla lane wat ki longkmie longkpa kiba dang rit rta, kim tip shuh ïa kaei kaei kaba ki riewtymmen ki myntymmen ki leh ha ki por mynshuwa. Bad ka jingbym tip shuh jong ngi ha ka mynta kan buh pat ka jinglyngngoh lyngngain kum ki langmatlah ïa ki khun ki kti ha ka pateng bad ka lawei kaban sa wan, namar ba kiei kiei ki la dep jah lut kiba mynshuwa. Kumta kan poi ka por ba ki khun ha ka pateng kaban sa wan kin don pat ka jingthrang ban tip ïa kaei kaei kaba la leit noh mynshuwa, tangba ka long pat kaba sngewsih bym lah ban tip namar ba ngim lah ban ïathuh pateng ïa ki. Kumta ban tip ïa la tynrai ka long hi kaba donkam haduh katta katta ha kane ka pateng kaba mynta bad kaban sa wan. Kumta ha kane ka video mynta paralok ba ïeit, nga kwah ban wanrah shaphang kawei ka bynta kaba ïadei bad ka rukom leh haba pun khun lane armet ki lok lane ki tnga. Ha u Khasi jong ngi wat haduh mynta dang don shibun ki shnong kiba bat ïa kata ka rukom kheiñ lane ka rukom leh ha ka por ba armet ka long. Katkum ka dustur ka jaitbynriew jong ngi la ong ba ka don ka kyndon kaba ngi la kheiñ tang da ki longshuwa bym bit ban leh ha ka por armet lane por pun khun ka long. Kawei na kita ka long kane. Ym bit ïa kano kano ka kynthei kaba armet ban leit sha ka jaka thang briew, khamtam haba ïap mynsaw. Nangta la ong wat haba thaiñ jaiñ ne thaiñ kriah thaiñ shang, ym bit ba kan thaiñ pynwai ïa ka jingthaiñ, namar ba ka long kumba khang lynti ïa ka pateng hadien habud. Kane ka dei ka bynta ïa ki kynthei kiba don hapdeng ka jingarmet. Sa kawei pat ka bynta kaba dei shaphang u lok jong kato ka kynthei kaba armet, ka long ym bit ïa uto u lok jong kato ka briew kaba armet ban pynïap ïa u bseiñ haba kynduh ha lynti syngkien, kata ka long lada jia ha ka por ba dang armet ka long. Namar ki ngeit lada u kpa jong ito i khunlung ba armet u pynïap bseiñ ha ka por ba dang armet, kaba mut lada kha ïa i khunlung ruh i khunlung in sa sei thylliej lil lil kum ki bseiñ. Sa kawei pat ka bynta ka long ha ka por ba armet ka lok ym bit ïa uto u lok jong kato ka kynthei kaba armet ban thang narsaw lane ban thung sping mohkhiew. Namar lada u lok u leh ïa kine kaba mut wat i khunlung ba dang ha kpoh ruh ynda la kha, in sa thoh dak sping lane sam sping kumba ong, bad ka jaka kaba shah sam sping ïa ki khunlung ka lah ban long na kano kano ka bynta jong ka dkhot met, lah ban dei na kpoh, lah ban dei na ka met, lah ban dei na ka dur khmat. Bad la ong ruh kato ka jaka kaba shah sam sping ka long thoh rong eit masi, bad kan sa mial ñiuh lung pat malu mala ha ki bynta jong ka. Bad ïa kane ym lah shuh ban pyndam ne pynjah wat haduh ka sngi jong ka jingïap. Kane ka la jia da shisha bad nga la ïohi markhmat la bun phew ngut. Don ruh ki shnong kiba kheiñ bym bit ïa u lok ban ñiad rong ne ai rong ïa kano kano ka tiar ka tar ha ka por ba armet ka lok. Namar ki kheiñ ba lada u lok u ñiad ne ai rong ïing ne ïa kano kano ka tiar, i khunlung ba pun ruh ynda la kha in sa don dak thoh ha kano kano ka bynta jong ka dkhot met, kumba shah sam sping hi ka long kumjuh. Sa kawei pat ka bynta ka long ha ka por ba armet ym bit ïa u lok jong kato ka kynthei ba armet ban tap pynwai ïa ki satep ïing. Une u satep u dei uta u phiang phlang ha tduk eh jong ka ïing. Lehse ha ngi mynta ngim lah ban ithuh, don tang katto katne kiba wad lane kiba leh research ïa kine ki bynta ki lah ban tip kiei kita ki satep lane ki phiang phlang ha tduk jong ka ïing. Bad ban wad na ki dur internet ruh ym shym la ïoh ïa kum kine, hynrei sngewbha sngap tang ïa ki jingbatai. Bad na kine ki jingkheiñ ki don pat kiba dang bat haduh mynne mynta. Bad ki don ruh kiba dang ïai ja long kumba la ong da ki longshuwa manshuwa jong ngi. Namar ki longshuwa manshuwa ki la dep pynkyntang ïa kane kumta ki da kheiñ tang. Bad lada ngim phikir ka ja da shisha. Kane ka long ka jingbatai lyngkot shaphang ka rukom leh ha ka por armet jong ka lok. Ki don shibun kiei kiei kiba ki Khasi ki kheiñ mynshuwa. Hynrei ha ngi mynta ngim lah shuh ban bud ïa ki. Kumta da kaba batai kumne ha kane ka video kaba lyngkot, lehse kan long pat ka jingïathuh pateng jong phi ïa ki khun ki kti hadien habud ha ki sngi ban sa wan. Da ka jinglah ban ïathuh pateng jong ngi pat kan long ban pynriewspah ïa ka riti ka dustur u khun Khasi Khara. Khublei shibun.